Hapdeng ka jingkylli bad ka jingangnud jong ki paidbah hadien ba ka seng Voice of the People Party, ha kaba u Dr. Ricky A J Syngkon u la jop kum u MP napoh Shillong Parliamentary Constituency, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, President jong ka seng VPP, u la ong ba ka party da lei lei ruh em kan ym ïasoh bad ka kynhun National Democratic Alliance hapoh ka jingïalam jong ka seng Bharatiya Janata Party. U la ong ba ka ideology lane ki nongrim jong ka seng VPP bad ka BJP kim ïahap satia. Bad na ka jylla ruh ka seng VPP ka ju pyrshah barabor ïa ka jingtreikam jong ka seng BJP. Haba ïakren bad u Sangot u Pyrta, u Bah Ardent u la ong ba ka seng ka la ïoh ïa ka jingtyrwa lane ka jingthoh jingmut na baroh artylli ki liang, kata na ka NDA bad kumjuh ruh na ka kynhun India Bloc. Haba la kylli la ka seng kan ïasoh ne em bad ka India Bloc, u Bah Ardent u la ong ba ïa mynta ka seng kam pat rai ei ei. Hynrei lada ka India Bloc ka sngewdonkam ïa ka jingkyrshan jong ka seng Voice of the People Party, na ka liang ka party ka sa shong ïa pyrkhat halor kane ka jingtyrwa na ka liang jong ka India Bloc. Shuh shuh ruh la ong ruh ba wat lada ka India Bloc kan shong ha ka liang pyrshah, na ka liang jong ka seng ruh ka sa kren ïa kane ka bynta. Khublei Bah Ardent. Te Khublei, khublei. Kumba ngi tip hi ba naduh mynnin ha ka jingïakren jong ngi ruh phi ong ba na ka liang ka VPP kan sa shong, kan sa shim rai kaba dei bad ki artylli ki kynhun bad no ban pynïasoh. Ngi kwah ban tip hato mynta na ka liang ka party ka la rai ne em la kan kyrshan ïa ka NDA ne ïa ka India Bloc? Phi, nga ngeit, naduh mynnin haba nga kren ha ki lad pathai khubor, nga la pynpaw ïa ka party kumba ka long, ïa ka voice of the party kumba ka long, ka party kaba don ïa ka ideology, ka party kaba don ïa ka principle. Kaba mut hi ba kino kino ki party kiba ngi don ka jingïapher kaba dei bad ka ideology, ngin ym lah hi ban ïatrei ryngkat. Te kata hi ka paw shai ba ka thew ba ngin ym lah ba ngin ïa don ryngkat lane ba ngin ai ka jingkyrshan ïa ka NDA. Bad ka shai. Namar naduh ka sngi kaba nyngkong ngi ïeng ha ka nongrim jong ka nongrim mo, kaba ngi don, kaba ngi pyrshah ïa ka BJP. Bad ïa kata lashai kaba wat ha ka jylla ka jong ngi, ngi pyrshah ban ïatreilang namar ka don ka jingïapher ha kata ka ideology. Ngi ngeit ïa ka secularism. Kaba mut kata ka jingburom ïa ka jingngeit, ïa ka jingmane Blei ka jong ki nongshong shnong ha ka ri India, kat ka mon kaba la lyoh ka jong ki. Hato ka lah ban ong ba phi kham, ka don lehse ka question ba phin kyrshan ïa ka India Bloc, ka kynhun ba ïalam da ka seng Congress? Phi, kane ka India Bloc kam dei ka seng Congress ka ban shai mo. Te dei ka kynhun kaba na ka liang ka jong ngi kum ka party, namar ka thong ka jong ngi ka long ba ngin rung hapoh parliament, ba ngin rah ïa ki mat kiba dei bad ka jylla bad ka jaitbynriew. Te lada ka India Bloc ka donkam ïa ka jingkyrshan jong ka Voice of the People Party ha kiba dei bad kino kino ki mat kiba donkam na ka bynta ka ri India, na ka bynta ka bit ka biang jong ki nongshong shnong jong ka ri India, kaba kynthup ruh ki jingïada na ka bynta jong ki rit paid, ka Voice of the People Party kan kloi ban ai ka jingkyrshan. Hato na ka liang jong ki nongïalam ka India Bloc pat ki la don em ka jing approach ne ka jingïakren bad ki nongïalam ka VPP ban pan jingkyrshan lang haduh mynta ka? Ka don ka jingpynsngew na baroh arliang, wat na ka liang ka NDA. Te hynrei ka nongrim ka jong ngi kam shah hi ïa ngi ba ngin ai ka jingkyrshan ïa ka NDA kumba nga la ong. Bad ngi don la ka jong ka nongrim. Ngi don la kata ka jingngeit ka jong ngi kaba ngi burom ïa kata ka, ngi ngeit bad ngi burom ïa ka secularism jong ka ri hi baroh kawei, kaba ïaid katkum ka riti synshar jong ka sorkar India. Bad ngi ïeng skhem ruh ha kata ka jingburom ïa ka jingngeit Blei ka jong ki jaitbynriew kiba pher bapher kiba don ha ka ri India. Te bad kumba ngi i, wat tang haba ngi sngap ïa ki jingkren ka jong kiwei pat ki nongïalam jong ka BJP, ngi sngewthuh hi ba ngin ym lah ba ngin ai ka jingkyrshan ïa ka NDA. Kata ka shai na ka liang ka jong ngi. Te bad na ka liang kaba dei bad ka India Bloc ngim da sngewdonkam ba ngin da ïasoh, hynrei haba ka donkam ïa ka jingkyrshan na ka liang ka jong ngi ngi kloi ban ai ïa kata ka jingkyrshan. Tang shu buh lada ka NDA ka thaw sorkar rweng bad ka India Bloc kato ka kynhun ka shong ha ka liang pyrshah ha parliament. Na ka liang ka VPP kan ïasnoh lang ha ka kynhun liang pyrshah jong ka India Bloc ne kan shong. Ngi ngin don hi ha ka liang pyrshah. Phin don em ha kajuh pat ka kynhun jong ka India Bloc. Ngin sa peit katkum ka jingïaid jong ka por, ka jingïaid. Maintain kumba maintain assembly la ka jong ka. Ngin sa peit katkum ka jingïaid jong ka por, katkum ka jingtyllun jong ka kam. Ha kano rukom ki mat kiba ngin ïoh ban ïatai, ki mat kiba ngin ïoh ban ïakren. Ngim kwah ba ngin shu rung ha kano kano ka kynhun. Khlem da sngewthuh ïa ki mat kiba shai kiba kum ka party ka ïing. Okay, ta khublei shibun. Alright.